UMLA na nong po constituency uba Meral Bonds iem menta kakhat atarik na itung arajar pesaw ulalit sendon ruk hakmat menteri katanat Development of North Eastern Region Jyoti Raditya M Sindhya ban penstat no ban mang pisa ban pen bhaya ka surok nong po sha umden kabajangai kamba 8 kilometer UMLA ka nong po ura pentip bay kan ka surok lamang antat san po point khnai bu plaklur hakajing IT ka dor khas ha umentri ka dona ubawan hashilong la sakilang umentri rangba ka jela ukon rat kon kal sangma uba Miralbon ule thu bay ka jingjrong ka surok na umden sha Sunapur sakumba live khandai kilometer kaladon ha Ministry for Rural Development Delhi lingba ka PMGSY phase 3 Kaniga surok kala kring iki babun ban sngap kadien badang shan kawai kalong kami kalawan sya tangan bandawa maramot no yaka. Sengi ba layo ban kendu markmat ban IT ya ke jengtho ya u menteri jong ka sarkar pedeng u Shri Jyoti Raditya Sindhya u menteri badai pek ya ka tenat jong ka donor ka bengitip ka Development of North East Region nagbenta ban IT ya ka kot ke jengtho ka bangade ban penkre ha ka bidi ban pentikna bangidi ban yo sanction kloy ya ka surok ya ka bagi ba ikla angut ko korupsi kata ka de nanung po umden sedu Sonapur kani ka wat ka ba nengkong ka ba 4 kilometer lu nong po adu ha umden ka jing penmang ka bolong san pu ar klur kendai ku pralap ya ka ba nagalian jong ka piludi department ka de penkre ka planning ru la pha po NEC bat ba Madagaski damar ba u Union Minister Wan Hashlong teng layo ya tala kabu bania kendu ban pensengo ha gijing don dengkat bat menteri rangba jungi ban paung songu dia u menteri rangba Sri Konrad Kesangma ibalaya don dengkat ban ya kersan lem ya gane kamat ka bakongsan na ka benta ka konsumsi nongpo ri baro kowi projek kibidi bat ka sarkar pedeng barobor hi for example ya gane surok nongpo omden Sonapur ka jungi kapiludi department kila dep ban penkre ya ga DPR ka ba san puar klur kendai ku pralak ka DPR kala don bat ka government kadai menta ka balik chapo NEC bat sadu Ministry of Donor kalong na ka benta kani ka project proposal ka bi kwat ki konsep ya parken lek ha ka meeting marsin pediang ya kini ki priority list ni kita priority list ki ba lapha na kalian yang sarkar jela siapa ministry kita supriang ya kani ka project proposal kemudian ba kan select saka DPR na kamta banyo ya ka jing penbit penbiang banyo ya ka final approval kata kadika karukom ka bang jule ya kini ki center scheme ki beper haki ministry haki we ru kaju long gupta la gade ka ministry jong ka road transport and highways ne gade hapo jong ka Khelo India la ne kala bande jong ka health la bande jong education berkumta ter barpor ki ya chwa gini ki project proposal di konsep paper kita supriang gini mod in principle ki la priang ki sawan sagi detail project report banyo ya kan approval ka ba final ti kan simpor ka tu kan ni kamlong ngabusuk kumbangi i gini ki sgi idon hi ki ba ki jing tho ki weng lai i ba la submit ndang si yo sanction la shai ka tu to ka bomla ban long tendre ka dan kam nya ka por barobor gi project dagi benai ha penyebut din na ka menta banyo ka sanction kam long busuk ka sistem ha jing trikam po la ka di sarkar jela ka sarkar pedeng ru kan don hida ka time limit ka time frame kinwan ki project proposal kan shong committee kin clear kinwan ki DPR kin finalize itu dan kawan sa tendering begini katai kan simpor kumpa ka tukan ni te kata ka ding jing saya ki ba kin saya ki jing LD jong kini ka sutuna bat ba ula kular scam bat ula ai ka jingkermen nak ha ka ba unsim ya kan ni ka project kum ka top priority kan unang ong ya ngamne abang ya keren makman unsim ngamne ka top priority na ka benta ban pentikna ban yo sanction kloy kat bala halor jong kan ni ka project proposal ba na kalian jong ka department jong ka planning investment promotion sustainable development
jong ka sarkar jela ke jongi na de ban pha sapo NEC ban NEC mentah kan cha donor hakaba menteri la kular ban ai kloi ke jeng menjur kat bala ban yo sanction ban yo pentre no ya kene ka sa magidon arbenta kene ka wat ka banungkong kene nanung po hadu umden arpo kilometer bat ka basa na umden sya marman ter ka ban mi syadu sya sonapur ka basa angtu ka desa laipo kendai kilometer ya kani ka di lengba jongka PMGSY 3 ya ka ba kikot kislabaro kila don hapo Ministry of Rural Development jongka sarkar Pedeng Delhi bat ba ya kani ru ngan salik mi sya Delhi na kamtaban budin ba ngin yo klokat bala ya ka sanction ya kene ka second phase jong kene project jauh po jong nesit hapo ka Ministry of Donor ka nesit ka de hapo jong ka NEC North Eastern Council ke ka badai ka snap jong ka Ministry of Development of North East Region Donor Community PMGSY ka de ka ba fund ka World Bank ki PMGSY project hi ki World Bank funded project kamta lengba jong ka Ministry jong ka Rural Development ki PMGSY ka World Bank katu ka pisa ka ba sarkar Pedeng ka laisan agreement ban sim ka loan na World Bank da ka tu ka pisa ki pendon kam ke ha bade PMGSY bat ki donru ki hagi snem ki beladem ka bade ban katu ka MITP Meghalaya Integrated Transport Project ka MITP ka ba katu ka ni teli ki surok ki layo sanction bala pentre gitu gide ki ba funded lengba jong ka World Bank ki don sibun gini ki mat ki jing penmang ki channel ki ba yo ki skim kata ka de ki pensai